Na kejingkran ubah ALHEC MLA ke BJP na pintor umkra ban Menteri Badai Kemi ya ketenat Fisheries ke Sarkar Jilla ba ke Meghalaya Resident Safety and Security Act lani MRSSA hajar khan riu ke khamha ban ya ke inline permit lani ILP lala ban saki ya ki babun kinong yalam seng bhalang ki bala penpau ya kejing persya ke bajur halor kan ni. Da kajing songkhia halor kani nakaliang uba roy ke parsen rem u president ke Neutrap Youth Council ni HYC haka live hotering unaitung arajar apusan ulami chakmat ban kento halor kajing kren uba heng. Uba roy ulaong baha ke MRSSA kamdan kajing to ke bakado ba kala ban te lakam ya kajing rongjing mi ki bar jela bat kumta la da uba hek unla ban pensyai halor kani kan long ke ke basngutenan. Nalor kata ulaong ru ba uba hek ulalong way na padang kinong mi khamat ki bala menjur ya ke resolution ban penteri kam ya ke ILP ha usnem hajar khat kendai hinrei menta ha ke jaka ba un penbor ya ke sarkar ban penteri kam no ya ka uthe peja penban ngia iya ka jingkren jong iba ALHEC menden kesni ibala ong ba kumwe ni minister yang ke sarkar Meghalaya ka jong ni ong ba ke MRSA ke kata ka don ya kita ki kendon lani kade kata ka an ka bala bante lakam ya ka jingrung jingmi jong ki brio hakni ka jala ka jong ni kum ka seng habangi yo sngo bangi yo i kani ka jingkren jong iba ALHEC ba jong ki weiru ni ngim la ban perkhat ba hakanu ka dur ba iba ALHEC i ong ba ke MRSSA aja khat rio kan la ban te lakam lani ban perkheng ya ka jingrung jingmi jong ki brio nabar ka jala syakani ka jala ka jong ni Namar ngila puli ya kaya MRSSA aja khandrio na du pasdang na du bekut. Kamdan ka weiru kentian ka batho kaya MRSSA aja khandrio ka buang ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki brio ki panapa. Tingim sotho ba iba ALHEC ikren ya kaya MRSA ka bokumno. Kata kali ka paningkong ka jingkali ka mangikwa ban kali ba hek ba la de ila ban ai la ni ban sotho yani ba ai la tho ba kaya MRSSA aja khandrio ka la ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong kibri ki bana bar ngin das ngo komen sibun ya dekat kum ka jeng sothu ka jongi kat kum ka jeng tip ka jongi ya ka bangila pule ya kani kaan MRSA aja khandriu ngi tip syai ba kamdon kanu ka bentala ni kamdon kanu kentin ka boong ba ka MRSA aja khandriu kan la bante la kam ya ka jeng rung jing mi jong kibri ki bana bar pi ya iba ALHEC ba kumjuru ya gitu baro ki boong ba ke MRSA aja khandriu ke dekaan ke bala bante la kam ka jingrung jingmi jong ki brio ki banabar ni kwa ban kentu ki ba puli shwa ya kaan aja khandriu puli bahaya kaan aja khandriu na du basdang hadu bakut bat sabatai kan ba kata MRSA aja khandriu kala ni am bante la kam ya ka jingrung jingmi jong ki brio ki banabar balai ni ong ya kan ni na marba la dingi kenma haus nam arja arko kadon kuwi ka PIL ka PIL number khatlai jong snem arja arko kabala file ki katu kan ingut ki brio hapo high court bar hakata ka PIL kini ginong file kila challenge lani kila challenge ya ki benta ki baka sarkar ka bu ya ki tu ki entry exit point lani kita ki facilitation center ki boong kat kum ka section khat nyo bar khatra jong ka an aja khat ndre kila challenge ya ki benta ki baka sarkar ka bu ya ki tu ki entry exit point lani kita ki facilitation center ki boong kat kum ka section khat nyo bar khatra jong ka an aja khat ndre bandala poi hapo kod hapor bal ayat kani ka PIL aja arko Nanti mangi bekeren, chief secretary jong ka sarkar jela, hakapor bu file ya ka report hapo high court, lembak affidavit ka jong u, habaka court ka kali baka ka kamram jong kini facilitation center lani kita ki jaka room jakami kat kum ka an jong snem aja khandriu ong ba ki ka kamram ban bu ya kini ki facilitation center kadai na ka benta ban verify ki tenants kamut ya kinong syangwan but kabaa ka kamram jong kini facilitation center kalong bantip bantip ya ki brio ki barung sa kajala laki don ni ya kataka criminal records ka jong ki kidai tang artli ki benta ki boong ba labuk nang kini facilitation center kawai ban verify ki tenants ya kumut ya kinong syangwa kabaar bantip ya la brio barung sa kini kajala ka jong ni udon criminal records ni la ni udon kata bantip ya ki brio ki bakumnu ki barung sa kini kajala ka jong ni om shimla ong ba kini facilitation center kini ki jaka ki ban perkheng ya ka jingrung jingmi jong ki brio na kawai pat kajala sa kini kajala ka jong ni mdei tang kata hapor bayat hi kini ka kies ka kajala Meghalaya ka nyotri u December aja arhuai hapo kod kila submit ya kawai ka notification
ban ong ba ya kini ki facilitation center ki bodan hapo umroy hapo umling hapo umroy airport ba hapo mandi pathar railway station la IT no siya ka health department siya ka tanak ka kot ka kya ban penkala ya ki kum kita ki screening center na kabenta ka jingpang COVID-19 kaumut ba ki facilitation center ya ki balakam ba ki di jaka ki ban perking dan ki ban check ya kata ka jingrung jingmi jong ki brio ki ban abar sa kaniga jala ka jongi la penkalano hakan nyutrik Desember arja arpo da ka ba IT no ikini facilitation center siya ka health department na kabenta ban screen lane ban toket banya ya ki brio ki barung siya kaniga jala ka jongi la ki don jingpang COVID ni em tadi tang kata ka kamram jong ki facilitation center kat kum ka notification jong December nyutrik jong senam arja arpo bat ya kani kita hapo high court bo andala poy hapo high court hadin bakakut kalai iba ka jingmut jong ini facilitation center kamdei ban perking ka jingrung jingmi jong ki brio ndre ka debit tang ban check it la ki brio barum siya ka jala ka jongi udon em ka jingpang COVID kakut no kani ka PIL ka bomut baka sarkar jelahi ka kreksha baki facilitation center yang ibala shna yang ibala la ban shna la ne ban bu lomba ka an jong snam aja khat riu kim dei na ka banta ban check la ne ban regulate la ne ban perking ka jingrung jingmi jong brio banaba regi dei tang ban verify la ne ban sothu ya ki nong shong wai na ka banta ban sothu ya ka jingrung ya kita gibrio la ki don criminal records ni am hadin pak ki kalano house nam aja arpo hanyo trik December na ka boong baik ini facilitation center jaka bikin le atau verification ni kita nen lane bikin le bantip laki dan criminal record ni am yakini facilitation center lapan kalano tangkung kita ki screening center nak bentau COVID-19 bat ngitep boro hadin usnam arja arpuai arpuar undon shu COVID ja ayu yakini facilitation center mata kabadan umling la syusa yingja kabadan cikwi jaka la syusa yingja namar bakim don ya kabor katung ka anjong snam aja khandriu bakin check lane bakin perking ni ka jingrung jingmi jong kibriu kaumut ba ka anjong snam aja khandriu kam shimla aibor ya ka sarkar jela kam shimla aibor ya ka tanat ya kinu tanat jong sarkar jela bakin perking ya ka jingrung jingmi jong kibriu nakwe ka jela syak ni ka jela ka jongi te halor kanu konong rim ba iba hek bat kiwei pat kibriu bat kiwei pat ki minister ki MLA ki jongi kin yeng ka kanong rim baka anjong senam aja khandriu lani ke amara sesi aja khandriu kandai ka an kabala bentek lakam ya ka jingrung jingmi lani ban perking ya ka jingrung jingmi jong kibri ke ba kata kadi ke ba ngikwa ban keli ya iba hek bat ikitu giwe kiba yeng kata kanong na kalian jong kaseng ni snuthu ba baka amara se aja khandriu kumba kalong mentahi kadai ka an kadai sa kata ka weipat ka an ka ban regulate lani ka ban penyak be ya renti ya ka tendency ya ka ni ka jala ka jongi tendensi kamut ya ki nong shong wai ni kejela habu ang nong shong wai kamut nang yudkhar ubawan na kiwi pat kejela kamut ya ubri ubawan ubar jela ubawan ni kejela ndeki regulate ru ya ki nong shong wai ki badai na kejela ka jongi kamut balada don ujongi ubawan na west castles unsa yeng wai shlong uhap banyak yang ba ki proses ki badan lani ki kendon ki badan hapok jong ni kaan ti kumdung in la ban ong ba ni kaan jong snam aja khat driu kan de kaan ke bala bente lakam khamtam ya ka influx hakani ka jala ka jongi ban nakaliang jo kaseng ni kren na ka basay bat ni ongru na ka basay ya ibahek bat ki weipat ki minister ki MLA ki jongi bakim dei ban pun sotok bakla ya upat ba nong shong snong jo ka jala khamtam yangi kung ka jat benriu ban ong baka amara sesi aja khandriu kan la ban yada yangi na ka jingrung jingmi jong ki mender hakani gari ka jongi bat kalenti hi baka jing dawa baka jing thrang baka jing anglu jongi kung ka jat benriu kadai hi badai ban wanra ya ka an kum ka LP knang ban la ban tek lakam ya kani ka jingrung jingmi jong ki beri na ba bat nakaliang jong kaseng ni yeng da ka basha ni yeng scam ka nongrim ban ong baka amara sesi aja khandriu kadai ka an ka bomdan banyak kadai ka toothless lo ka bangila kren na ka po sa ka po ka bomdan kinu kendon ki bala ban tek lakam ka jingrung jingmi jong ki mender hakani gari ka jongi bat ni dawa baka sarkar Meghalaya bat ya baro ki MLA baro andrew kumut ki MLA ki badan hakani ka session ka bomenta hapo indor bar kawan ka jela bakidi ban lei no mardor bat kelum lang kum kawai kasur hapo ka indor bar kawan ka jela ban penbor ka sarkar India baka dei ban pediang ya ka resolution ya ka baka yin dor bar kawan ka jela ka lepas lani kala menjur haka hak naitrik Desember jong senam aja hak kendai ban ong bakidi ban pentri kamno ya KLP lad na KLP
Kaya marasasi hidala di jongsnam aja khat riu kanom la ban tel kam ya jing rung jing mi jong ki brio ne ka jala ka jong ni kata ka khubor ka bagi kwa ban tha sa ka sarkar jala ka kumjuru khamtam ye ba hek bali kitu ki we ki minister ba ki MLA ki ba dang yen ki badang pengsan hadu kan klek mak ka bumenta ban ong ba kaya marasasi aja khat riu kan la ban tel kam ya jing rung jing mi jong ki brio ki mana ba sa ka jala ka jong ni pi habai di ka jing keren jong iba hek ningkong ye ngisu ban pau ya ka jing smoleng go badi iba hek di we na ki nong thau an dan kita nginong mi khmat ki bala don bentan adu ka to kasnam arja khat khandai ka baila sign lang ya to ka resolution ka jaka ba in keren ba in penbor khamtam ya sarkar India ba kadai ban menjurno ya ka resolution jong snam arja khat khandai nengi ipan benta ilong kumba ithe peja ya kata kajing dawa kajing krang kajongi kum kajala khamtam ya jong kajai menteri mengidon kam ya ka an kum ka LP tina kaliang jong kaseng ngisu ban kentu ya ba ide ban simkhia ya ka benta nama mairu ide we ni kita kinong sign la ni kinong menjur ya ka resolution jong snam arja khat khandai ba MD ban syukran tang bandam But kawi ka bangas ngo kiaru ika jingkren jong ba hek kadai ba hakajaka bi in perkat ya kajing yo nong kajongi kum kajala kajing yada yangi kum kajat benrio ko berit pa I perkat benban hana bakata kaya marasasi kan yarap ru iki toris bikin wan ka sini balai hak perkat tan ni kita toris lakmo banginya pen ya ka lawe jong kajat benrio ko jongi bat kata ka safety lan security tang jong kita toris syai kata ka safety ba security jong nong shnong lane jong to khat jong kajat benrio nyau trap pat ide ban perkat yangi shwa mar ladang ingin dan la kajat benrio nyau trap kajak lane ka du no kajak klep no agin gi post nem gi bansawan kandon jimbut ayu bangin kiu la kata karoy ka par lane bangin perkat nam ta kitores kin awan ajing mentoy nam ta jong no lada kata kajat benri bangin don kanjak klep no tingi kentui I ba imdei ban perkat tan ni kita kitores imdei ban perkat tan ni gi no way gi buan kai lane gi buan bela lane gi buan le khai pateng ha ni ka jala ka jongi ri dei ban bu akhmat ningkong yangi kum kajat benri ban gi nong shong snong bakura jong ka jala Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya